Hoki pai babe. Ngien sedang ya kan ke jingile ke jingi. Tanamar kata kadau. Penkre ki jimut ki je perkat ki jumpi. Kumno bangin sedang banyaki dau pai ba haru bagita ki nong mikmat ki jingi ken haban perkat arsin. Ki wan show pai ba ban pan ke jing kesian ban syagriu pai ba mdai ban syagriu konrat. Kiwan na kapar election ban ong ban syagri nam tagi kon samla nam tagi nongrat nagi nam tagi nong balas ni mdai ban syagri uto konrat kayo yaki bagi nong tong ini keren ya kata ke reception policy balai kiting komong ong nado ka sngi ke benkong ka jingting ka jungki namar ki sngoto tang shue keren ya ke reception policy lahaban kongu ya kanorim jonga boys of the people party. Dai nama takal ko ki pai ba ngin sedang yang ni ke jeki ke jingi ngin penkre agni ki sisngi arsngi ngin pash lagi ngi sem ngin plek jimut ngin sai bo ble nong bo nong thau nganong ipi ala di ngam du men sim haba ki pene akum ne la pen kan mau yang ayu paru kum no bo ble la pene do no di paru ne haba kod u haban pendem ngien nom kan randin ai bakin e donut ngien pek kan no kilaban e donut ngien ki hadu bakin dahaban pendem hagasur kajong upat ba kublai shibon ya bigi pai ba kibon shode kajingalang lanadan gino ki jingja ki basdaman pinki ya ka jingmot ke phat so ba ban pikir ban kiar nawar kita kin debi ki trap ki joga ka sarkar kan wat kilat kilinti kumno ban pintigna bagani ke jeki yang reception policy kan kutno namar kata raw kilas dang degi kam pasho briu yagi khna kasi baun khulutno usamla baun ile ya shot kharno sini klet kata ka shot khar menta em ngin nai ngop nanta ki emle khasi jgi kilas dang man kren bau garo unsaki kataru ka degi jing kan shot ke jongki nginum kren ben garo nagane ke jingalang ke jing snoba em ngim persya ai ki para garo jgi ka jingale jgi kalong ba ya ka sarkar MDA ka jingale ke jgi ke dei be sarkar MDA bagi kita ki parti baro ki ba menjor kani kalong ke jing khot ke jala ya ki to ki beldan ke jing problem nam daga jat penriu lapidan naga Kongres lapidan naga BJP lapidan niki sengri rom lapidan ke jing sekolah nam takane ka hot jogi kon samla eno igi parti ki jopi agane ka por kamta ngine trolang banonra ya ka jing kermen wat ong baga jing it parti kan kam kraw ya ka jing it joga jat penriu o kata ka kam shet kala larangi it ya ka parti ngi ega jat mriu ngi kwa ban bu ega jat mriu hakmat ka parti hadin ka parti ke dei banwan hadin den mar kata kadau yagi to ke berang dan ke jinge teblem ka jing khot na ke jingelang kalong wan bane snop tilang ban ngi ke wei ban pni ba shisha ka don ke jing ko ka ba kraw hagani ke reservation policy ban ngima namar kata kadau ban ong ba phin khli nadu usnam nyopuar bapin pani kata ka rosta ban penkre nadu usnem nyopuar bat ban pinshitom iki sama namar ka policy ka sha philadei ban tip kumno lathep kam ya kita kin rupo nyopo persen ki khasi namar pamdon ban ngin pintignaru banginam shasho ban pendap ya ka bha jigini ki paraji na par jo ka jala ga ji ka dai be banlong tang nam ta ki ba don hapo ka jala meghalaya nyenam shasho ban pendap juor larga polisi menshwa ka sha kadai ban long kumju hagani ka kinti ka bamta haba phimla hadin bal aila lesi daga wei kar kom perkhat ngimdai bandon ka jingso khonyo haba thep ndai kini menta ki khli nadu katai ka por lakumba kata ka jing thep kam kalong illegal larki ong bagata ka jing thep kam hagi san post nam kalong illegal penshai bagalong bean
Nelar kalong katkum ka an kalong legal ka appointment kalong legal katkum gani ka policy pemdon hak ban pendu kami ki samla jungi agini ki singi ki pamata but ya kata la balle tangla pendek ya ka reception policy ko ki pajba dai nomor ka tagarao kini ki nongelam ki ji ki lecha ka jekran tangawai ka surbat ka tagalong pendek ka root cause ka daw trai jong gani ka jinge Kabondra kajing kita haba pentri kami ke roster kadi ke reservation policy. Baru ane ngingi sengutu syaya kata. Ngimdan weru benong bangilong confused kum kilida. Ngi syai bahang ni ngidon kampanye keren. Mereka baslosi kalong. Kipene triang ban pentami ya kata ke reservation roster kabare kajing penbait thmai kabale shule butuh la benong. Ritingen haka hukum jang ka high court kram da perkat bat ka bakut ka banga ko aban kentu hangni kalong ya ki emali khasi baro badi kita ki sang rulum baro smaba poli bonsin ya gani ka reservation policy haswa babin menjur ya karai juga sarkar ngilada pan poli bonsin ngilala bakandan patagawai galenti like kaba penbait thamai yaga reception policy baranda ka sarkar ka note ban shimi ka sinjam ban penbait thamai mot naru mendagasngi on sedang ban pentrikam yaga ta ka policy thamai kaba yat kat kum ka jingdon pat bat ban pentrikam ru yaga ta ka roster kaba ka ying ka shri ka tha bat kanum don shu kanu kajing kta iki samlawat kam gji